Kublishibun ya piki pajba ba ye season part ngap tiang soba ya pi shaka voice of kasi channel te akani ka por ka pamenta nga kwa ban ya thu ya pi kani ka we ka jinga thu lani nga wan ra kum kata ka jingkali pada dinang tangan sa pencai bat kata ka jingkali ka long mano basang ka voice of people party yo le se dona preng chompi pim tip lane pim shai ba mano basang kani ka voice of people party te skap kani ka video na du ka bastang bat hadu ka bakut te pin sa shai te kani ka por ka pamenta tungin skap no Pajba ba ye nya kwa ban pensai bing pi shapanga ta ka jingkali ka ba ngabu kum ka ta ka jingkali mo mano basang ka voice of people party nga kwa ban ye thu ye pi ba ye ka voice of people party omdei basang tang iba adan handai ka di ka por ka ba iba adan os nam arajar khat pra iram no haga election ba ula perkhat ban nom yang su lane banom yale election su enrei kadau ka penlong yu uban contest biang ka election lane ban sang ikini ka voice of people party ka dailing ba I Dr. Ricky Acheson kon ti Dr. Ricky Acheson kon I leche ba adan I akran bat u ban nang ta I ong ba adan ngayu itang pi uta urang ba jong ka jaj penriu ba kwa ban train na ka banta ka imlang salang bat om tangata ubadon shisha kataka mensim I ri lane ubadon shisha kataka mensim ban trei hok bat ban wanra kataka jinsen shar ka ba khuit ka ba suba ka ba light na ka bamsap ka ba light na ka no ka basniu te hakum kataka por I Dr. Ricky Acheson kon I ong I ba adan yang nya sangi ka voice of people party and IAP kekti kamon berkti ka diang ngan kersan pi kokip ko ba adan padena kata daw ka penong I ba adan ru ban yo mensim ban ya chaprang pat suki blai wi alam ki ban sang ki ka voice of people party pat ke kan nong rim ka bas kam tam ka ba I Dr. Ricky Acheson kon hakapor ba kila sang ki ka voice of people party kan nong rim ka bas kam tam ka daw ka long ba isim na kaktin ka chong ublay ya ka ba us pensong nong rim na ka kitab Genesis hakapor ka ba ublay uay ya ubreu ban sensar lane kataka uban kamti ya ubreu ban sensar bat kum juru pilap na ka Deuteronomy ka ba ublay uong ikinong sensar to ay ba kataka jing sensar chong me kanong ka ba khut ka ba hok ka ba mniu silang kmat ka ba light na ka ba sab bat kabom news ng kmat ya ki konswat ki kunrangli ki batuk bat ki bakardo padena kata daw ba kani ka voice of people party kawan dailing ba I Dr. Ricky Acheson kon ya ka ba I khod I ba adan ban sang ikani ka voice of people party ban wan ra I kata ka jusen shar ka ba khuit ka ba hok ka ba pan soba yu blai hapo jala me khalaya chungi kadau ka long ba POE po me khalaya chungi kanika sensar ka khadar kala long ka ka ba jaklia lane ka ba ublai umsham soba namar le jur palat ka jing pamsap balai nginut ban ong ka ta ka dau ka long ba POE wat di menteri sarkar jangka sarkar India Amit Shah bukan tho ba ka sarkar Meghalaya ka long ka sarkar ka ba bamsap badena kata daw ba I Dr. Ricky Acheson kon ilawan ban sang kini ka voice of people party ban khot yu pai ba jong ka bri uhen yo trap ban kendit benreu no nakata ka jing ya bamsap lang ka jing bamsap lang jong pai ba ka long ba upai ba ru ka por election usaj letpan by jan khunlung ne da by jingdon kam haying asam lane down ru ki breu ki bayadi ya bam lane ki bayadi ki adu tanga ka por election kata ka de ka jingbam sap ka ba play sham soba wadi ki ba jong ka bri uhenyo trap ru padena kata ka daw ba I Dr. Ricky iyo I ka ni ka jinglong jong ka jaj penru ka CBI jong ba ki ba ru kilang ngop kata ka ba syupan ba tangkap pisah habaki lej mantap ka vote Henry ublay samna mon
ya ka jaj penru kasi jong i kum kata ka jaj penru tu belai na nama but kata ka jaj penru ka ba bun ba ki Kristan na po mekalya bakin ya simbisa ka por election ublay syam soba badai na kata ka daw ko ki paj ba i pide ban shai ba ka jingseng jong i Dr. Ricky Jason kon bat iba adan bat katu kan ne kia ka ba shibun kila ya sang lang ikani ka Voice of People Party ban pensyong nong rim kat kumaktin ka jong blay ban yale persya ya ka jing bamsap ban yale persya ya ka no ka jing new silang kaman bat kam tam bagi paj ba jong ka beri uhen new trap kinom lek ban tap ya ki vote tang na ka daw ba yo pisa tang na ka daw ba yo ka jing di ba ban buat akai jing im joki kam dai kunta rekum kata ka jaj penru tu belai habaki lej shaka jing thavut ki deban duai laneban panjing start yu blai yano kinjet bat tangkata kim dai hiro ban lej simpisa na uno u kandidat ro kata ka jing wanra jong idik Dr. Ricky Jason kon ya ka Voice of People Party ban pensuthu iki paj ba bakim dai ban bam sap la ne kim dei ban di tador no ya la ka jong kalong ren yang jong ki hakador sanspa ane hakador sheja kam dei kamon ka jong blai pat ta kata ko ki paj ba i haba une urang ba jong ka chat penru ka CBE jong i le Dr. Ricky Jason kon ula sedang banyak lenti katukan nepor ula yale ya ka MP ya ka MLA election MLA Henry ula ram no bat ngamte baka plan jong blai pat ya i kalong ba unca pa ka MP election but enda ula yang banyale nam ta ka MP election but ula job but enda ula job ka ka kubor ka ba ukran barabor sa ka jaj penru ka CBE chongi ong tong ini tay pat ya ka jaj penru te blai ya ka ba blai ula pu kerpang ya ka jaj penru ka CBE chongi but tangata hakapor ba ula job ikan ke MP election ula lej man keren iki mat ki jura po parlimen syapang kabaya dei ia kan ke jaj penru ka CBE chung yaki an ki baklan ban da yang ki ret pai but takata ke ka ba kata ba yang ka daw kalong hakapor ba ula ta po parlimen ukran yaki ni ki kenten ya ka ba wat ka sarkar India ro tong ini taipat ia kenika ri India kumba une maya wong tong ini taipat ia kenika kenro kapala tawa u Dr. Ricky Jason konro kumju uong ia ke sarkar India bat kam tam ya ke ka ba ikai ya ki paj ba joka beri henyo trap kalong tolong ki snoret tolong ki bro ki ba iwe tolong banya buram mar kaliang iwe tolong kita ki bru ki biya tali Parlingba ke jingmi jongi Dr. Ricky Jason kon apo chaj benru ke CBE jing kalapan kendit benru yiki paj ba baro ban song thu bakam bet yangi ban pan bisa lane ban lech sim bisa habaki briu ki wan thet yangi dakador sanspa dakador shejar bat dakador arajar lahajaru kumta terta bat ke ka ba ublei upanyati unerang ba apo ri ka CBE jungi wada pedang kecing kerman jangka cai benru ka CBE jungi balami une urang ba ban yang banyada nak banta ki paj ba jangka beri uhen yotra bat usat hikai ya ki paj ba ban long ki basnoret bat bantai ya kan ke cai benru bat tangkata ong ru ikini ki kentin bayanga ban im kalong ukris bat panyap kalong ke jing mentai bat kini ki jingkran jong une urang ba kalong yang ban im kalong ukris kamut ba im ba ka jing im jong kalong betang nak benta uta unong pen im jong balong uji sukris bat tangkata ong ru ikini ki kentin yang ban yap kalong ke jing mentai namar usong thu ba ula pen kre ela ka jong ke jing im bat anda ula let no nangane nang ne na sla partai ukerman bun poi shabna kata ka jing kren jong i ka ba isat kren ba but tangata ko ki paj ba bi kam tam ka por yalap election usat ong ikini ki kenten bangalong usakri jong pi ki kenrat along usakri jong pi ki paj ba te na kata ka daong yo i kanuksa ba jong i haba iletre isong dakas kuti open rate yade but
ban I kan nuksa baba ya ka chat ban ro ka CBE chungi panlong kita kibas ngoret bat ukam lede kum usyakri bat upenlong ikipaj ba kum ukanrak kata ka kantin ka ba isyat kran ba abang perkhat dikini ki kantin ka ba uni urang ba ubadap da ka jing soret katno ngacau umat berkata ikat tok no chwa bat ka ei ka jingjia ka ba sonsi yolese ikipaj ba jong ka beri uhenyo trap lingba uni urang ba ulai kai ikipaj ba bun kibaduk kibakerdu kibasham jenjar kidon ke jingkerman haba ki yo une orang ba daka kemat bapu samrki haba upet ceki pai ba jong ke chat penro ka CBE cumi om tang kata ku ki pai ba we haka por ba u let yalap election u khot lang ki pai ba jong ka bri u henyo trap panya duai yu blai but anda ula duai u kerpat yu blai ban isen ya kan ke chat penro ka bala chat pat ka bala pra berkata ke kubor ke ba uni orang ba u duai Ukran sikit pai pa jaka beri uhenyo trap katno kakta yang abat kum juru ya pi ki bayo sngaw ikan ka video ha ka por ka minta but om takata ku ki pai pa ba it anda uladap yalap election anda u ladap duai haden dalawai election ki pai pa ki let ki kublai ki kdup it ki do it une orang ba but om takata ku ki pai pa ba it ukner da kakti jongga jing soret Syakip pai ba jong ka beri uhenyo trap bad don ka tukan ni ki beri ka basyam janjar ka basyam jing aka jinglong bakan jaman sin u bukti bad uduai don ki baya tu ka nyanga sepangata ba uduai ya ki pai ba kani ka dei kan nuksa ka babhawa ya ka ba uni urang ba uwanra ya ka sensar ka dara pori ka CBE chung kam dei ka sensar ka ba tingit ka ba jaklia ka ba bamsap lane ka ba thok ka ba syukor hanrei open kendit benriu yang iki pai ba jong ka beri unyo trap bakata ka politik ka po meklia to ai kan long ka ba khoi ka ba hok bat ka ba pen so bhai oble hanrei ka ei ka kubor ka ba sosi kad ba nang mi ki por ki si une orang ba ya ka ba ula train ka benta ka chai benriu ka CBE chung ula ai met bat mensim ban sakri yu pai ba hanrei ka mon ka chong oble ba usim no ione orang ba umi kum ulo o batang sitang por bat ucano umi tangkum utu umjer ubami akapor menstap anrei lami sni don su bat na kata kadau ngimla bandklat hadu menta mene ya uni orang ba ya ka ba ublei ulasai kerpang na kabenta ka chat penru ka CBE chungi bangin kendit benru na ka jing it sebai na ka jing it bisa na kata ka jing kwan mentoi shimat ngin ino no baro heringin pai kmat so belai bat ublei un isen kan ka chat benru un thau thamai pat sesen na kata ka chat benru ka ba ju bananam nadu mensua ya ka bangi chat bananam nadu mensua kari de bro tu belai menta sesen lingba uni orang ba ya ka bangi ngimla ban klat ngin put nuksa ya ka lengti ka ba ulai kai ba ngin wan ra biang ya katakan nam hapori kasi cungi kari te bro tu play ko ki pai ba ba ye abangi perkhat sepang une orang ba ubawan prat lenti ya ka chat penru ka CBE cungi katno ngi chao ki umat batang sitang po wan ban kran ya ka chat penru ka CBE cungi bat ki kentin ki bakhadu akapor bo ya lapu yang ban em kalong ukris bat ban ya kalong ka jingantai bat anda ladap katu kat nepor uklat no bat ulit no ketang ke kubor ka ba ukran kalong syakai chat penru ka CBE cungi ki pai ba pau bang ngimdei ban persoba tangela de ngimdei ban hun tangi kata ka spa ka bang yo menta reito ai bangin em na ka benta ukris bat na ka benta ka jong ublei bat banyap kalong ka jimentai anda ngingi layap ladangi don yu uta ujisu ukris ublei utrai hagat dok no jungi nginyo ka jing empam jikut ko ki pai ba be swabangan penkut no agani ka por ka bementa ka jing khot jong ai pi kalong to wat ai bangin i tiga ta spa ka ba sitang por ka ban jot ka ban du no an rei tongin i tiga ta spa bom jikut kamut tongin ya tei pat ikani ka chat penru
kumba I Dr. Ricky Jason kon iong tong ini tay pan de kene ke chat penru ka sibi chu ngiru ini tay menta ini long ka we ini so thu chumut ini iwe kumba I Dr. Ricky Jason kon ilai kai aku kipat ba bi abangi perkhat ya une urang ba katno ni jauh ki umat ni mis bai ya une urang ba uba don ke jingkit kle nak benta ka chat penru ka sibi chu hari wat la ka taru compare ublay udon la ka jong ka plan bangangai pu un sa sei sa ki webat ki Dr. Ricky Jason kon haga chat penru ka sibi chu kublay shibun ko ki pat pa bi ublay nung ker khu ipi hakani ka por ka manta lingba ka jing sab jong pi ka ni ka video tongin ai ka ti ka mon ka ti ka diang ikata ka parti ya ka ba I Dr. Ricky Jason kon ilasang ngin yai kersan nang ne sakmat bat nginom kalat ya ka ka ba ulai kayangi kum ka chat penru te bru te blai kublay shibun